Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta ki paid riewngeit jong ka Saint Francis Xavier Parish Nongkhlaw, ha kaba ki la ïoh ïa u Lyngdoh Sohblei uba thymmai, u Phadar Domesius Lyngdoh, uba la shah pynkyntang Lyngdoh ha ka 11 tarik u Rymphang 2024 ha Parish Nongkhlaw, kaba hap hapoh ka Nongstoiñ Diocese, ha kaba la pynkyntang da u Bishop Wilbert Marwein jong ka Nongstoiñ Diocese. U Phadar Domesius Lyngdoh u dei u khun jong u Bah Nicodemus Pariong, bam kwai ha dwar U Blei, bad ka Kong Florentina Lyngdoh. La kha ïa u ha ka 25 tarik u Naitung 1996, u dei u khun ba phra na pdeng ki 10 ngut shipara, hynriew ngut kynthei bad saw ngut shynrang. U Phadar Domesius u la shim ïa ka kyntien im sngi na ka Salm 119, ka dkhot kaba 8, kaba ong: Nga kyrmen ha ka kyntien jong me. Ha kane ka sngi kyntang Lyngdoh ïa u Phadar Domesius la wan ban pynbynta ïa ka Mass Bakhuid da u Bishop Wilbert Marwein, DD, Bishop ka Nongstoiñ Diocese, kum u kongsan, ha ka jingïadon ryngkat lang u Phadar Anselm Nonglang, Vicar General, Phadar Alfred Almeida, Parish Priest, Phadar Anthony Peter Raja, Assistant Parish Priest, Phadar Mahesh Mahale, Assistant Parish Priest, lem bad kiwei pat ki phadar, ki sister, ki brother, bad ki paid riewngeit jong katei ka thaiñ, bad na kiwei kiwei ki jaka. Ha katei ka sngi la wan ban ïadon bynta lang u MLA jong ka Mairang Constituency u Bah Metbah Lyngdoh, u Bah Batskhem Ryntathiang, MDC, bad u Bah Sam Lyngwa uba dei u SDO PWD jong katei ka thaiñ. Haba ai ki ktien sneng ktien kraw, u Bishop u la ong: Shibun la khot hynrei khyndiat la jied. U la pyrsad bad pharia ïa kitei ki kyntien da kaba thew ïa kiba bun ki khynnah samla kiba la leit ban pyrshang ban long ki riewniam, hynrei tang khyndiat kiba la shah jied. Shuh shuh u la ong ruh ba ka kamram ba nyngkong duh jong u Lyngdoh ka dei ban kñia ïa ka Mass Bakhuid, bad u dei ruh ban long u nongïalam bad ka jingkieng ban pynïajan ïa ki paid riewngeit bad U Blei. U dei ban duwai na ka bynta ïa lade bad ïa kiwei ruh kumjuh. U la ong ruh ba ka jinglong Lyngdoh ka dei ba U Blei hi u la jied. U Bishop u la pyntip ruh ba u Phadar Domesius un trei noh ha Parish Mawthong. Shuwa ban pynkut ïa ka Mass Bakhuid la don ka jingpynkup burom kaba lyngkot ïa u Bishop bad ïa kiwei kiwei de. Ha ka nohphai sngi la don ka cultural program kaba lyngkot, ha kaba ki paid riewngeit jong katei ka parish ki la ïashim bynta lang, bad bud sa ka jingmane sakramen ba la ïalam da u Phadar thymmai, u Phadar Domesius Lyngdoh, ha kaba ki paid riewngeit ki la ïashim bynta lang da ka jingshitrhem. Lyngdoh Shabong. Lyngdoh Asa bad ki Lyngdoh kin sa doh ïa ka duwan kyrpad jong U Blei. Namar ha ka jinglong briew bunsien ngi ïaid ha la ka jong ka jong ka lynti, ngi donkam ïa ki nongïalam, ki prophet, ki nongïathuhlypa kiba la jied da U Blei ba kin pynkynmaw ïa ki khun jong u ban phai sha U Blei. Te mynta ka sngi ngi don hangne ba ngin sakhi bad ngi duwai kyrpang na ka bynta ka jingpynkyntang Lyngdoh Sohblei ïa u Deacon Domesius Lyngdoh. Ka jinglong Lyngdoh ka dei ka jingjied jong U Blei. Shibun la khot, khyndiat la jied. Kine ki dei ki kyntien kiba U Jisu u la kren. Shibun ki samla shynrang bad kynthei kiba la shah khot, kiba leit ban pyrshang ban long lyngdoh long riewniam, ban leit ban long pastor lane ban long kita ki nongïalap jong U Blei. Hynrei khyndiat kiban sa shah jied. Kane ka dei ka kam ka jong U Blei, kam dei ka kam jong ngi ki briew. Hynrei U Blei u ai ka bor ban pynkhamti ba lyngba u bishop uba la jied na ka kynhun balang ban lah ban pynkyntang ïa u dikon ban long lyngdoh, ïa ki dikon ban long lyngdoh kiba la jied da U Blei. Te mynta ka sngi ngi don hangne ban ai ïa kane ka bor kyrpang ïa u dikon Domesius ba un long lyngdoh sohblei ïa kaba U Blei u la jied ïa u. Te haba U Blei u la jied bad pynkyntang ïa u lyngdoh, kaei ka kam ba u ai? Un leh aïu uta u lyngdoh? Balei hap da jied kyrpang? Balei hap da pynkyntang? Ïa ki leader jong ka pyrthei khlem da jied ban pynkyntang, hynrei la jied ïa ki ban kin long ki nongïalam. Hynrei balei ïa u lyngdoh la pynkyntang? Ban leh aïu? Para bangeit ba ïeit, kaba nyngkong eh, kaba u lyngdoh uba la shah pynkyntang u dei ban leh nyngkong ïa ka jingleh niam ha ka balang. Kaba ar, la jied ïa u ban long u nongkñia. Namar ha ka jingkñia jong ka Mass Bakhuid, khlem lyngdoh ym lah ban pynlong ïa ka jingkñia. Haba ngi peit ngi phai naduh ka jutang barim bad naduh ki niam barim, dei ban don u lyngdoh uba dei ban kñia. Ym lah ban long da mano mano. Hynrei dei tang u lyngdoh uba la shah pynkyntang uba lah ban kñia ïa ka jingkñia ka Eukharist Bakhuid bad uba la sam lang ïa kiwei. Te u lyngdoh u long ruh u pdeng ha ka jingïadei U Blei bad u briew. U nongïalam bad u long kum kata ka jingkieng ban pynïasnoh ïa u briew sha U Blei, ïa ki briew sha U Blei. U lyngdoh la pynkyntang ïa u ba un duwai. Un duwai na ka bynta ïa lade, un duwai kyrpang na ka bynta ki paid jong u. Ban duwai. Na kata ka daw ki don ka bor ban duwai ban pynkoit. U lyngdoh u dei u nongleh niam ïa ki sakramen. Ym don ba lah ban leh niam ïa ki sakramen, hynñiew tylli ki sakramen, dei tang u lyngdoh uba la shah jied bad la shah pynkyntang. Te namar kata, ka jinglong lyngdoh ka dei shisha kane kaba U Blei u la jied. Ym lah ban long ne leh da mano mano ïa kane ka kam. Ngi duwai kyrpang na ka bynta u dikon Domesius ba un shim bad duwai na ka bynta ki paid jong U Blei, ba naduh mynta ka sngi kaba ma u u la shim ïa kane ka kyrdan kum u lyngdoh, um dei shuh u khynnah samla, um dei shuh uta uba dei na ka bynta ka kur ka jait jong ka ïing ka sem. Hooid, u dei uba mih na ka ïing ka sem, na ki hynmen ki para. Hynrei u dei na ka bynta ka balang, na ka bynta jong ngi, un long u kñi, un long uta u nongïasaid, un long uta u nongkñia na ka bynta ka balang, na ka bynta baroh kiba u bishop u pynkhamti ha u ïa ka kamram ha ka parish ba u dei ban trei. Ki paid riewngeit baroh ki dei ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para ki jong u. Kumba u Jisu u la ong, haba ki wan kito kiba ha ïing ha sem ki khot ïa u, haba u dang don ha ka jaka jingkren jingduwai, haba ki wan khot ïa u Jisu, i mei i pa, ki hynmen para jong phi ki don, ki wan hangne. U Jisu u ong, ki hynmen ki para jong ngi, jong nga, dei kito kiba kohnguh ïa U Blei bad leh ïa ka mon ka jong U Blei. Kane keiñ ka dei ka jinglong hynmen para ha ka jingngeit ha ka balang. Ngi long shi hynmen shi para. Te namar kata u lyngdoh, u dikon, uba dei u lyngdoh mynta ka sngi un long uta jong ka balang. Baroh ma ngi ki lyngdoh ki riewniam, kynthei ne shynrang, ngim dei jong ka ïing ka sem, hynrei ngi dei jong baroh. Ngi long lyngdoh long riewniam, ym na ka bynta ka seng lane na ka bynta ka jingïasyllok ne na ka bynta kawei pat ka kam. Ka jinglong lyngdoh long riewniam ka dei na ka bynta ka balang, shi hynmen shi para. Ko para ba ïeit eh, to ngin ïa duwai ha U Blei U Kpa ba don bor tam, ba un theh kyrhai ïa ka jingaiei bad jingkyrkhu jong u halor une u shakri jong u, uba la shah jied na ka bynta ka kam lyngdoh sohblei. Ko riewhok baroh shynrang bad kynthei. Ko Trai to pyllait ïa ngi. Na ki jingsniew baroh. Na ka pop baroh. Na ka jingïabymjukut. Na ka jingmaïa jong ka jinglong lyngdoh jong me. Na ka jingïap bad ka jingmihpat jong me. Na kaba phah ïa U Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi ki nongpop. Bad to theh kyrhai halor une u khun jong me ïa ka jingkyrkhu jong U Mynsiem Bakhuid, bad to pynthymmai ha u ïa ka bor ka iktiar jong ka jinglong lyngdoh sohblei, khnang ba une ïa uba ngi tyrwa ha me U Kpa ba ïeit shibun, un ïoh na me ïa ka jingsynran, ka jingpyntip lynti bad ka jingkyrkhu shalynter ka jingim jong u, da U Khrist U Trai jong ngi. Hei, to ïadon lem bad ngi, A Blei Trai Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor tam, bad ko Blei na bymjukut. Me uba long ka tyllong bad ka thymmei jong ka burom bad ka kyrdan long briew man briew. Me uba long u nongsam bynta bad u nongtheh kyrhai ïa ka jingaiei baroh phar. Ma me uba ka pyrthei mariang ka mih, na me da uba kiei kiei baroh ki neh bad ki skhem. Ma me keiñ uba buh bad thung ha ki kyrdan bapher bapher ïa ki nongbud nongrap ba kyrpang jong u Khun jong me U Jisu Khrist, da ka bor bad ka iktiar jong U Mynsiem Bakhuid, khnang ba men dup pynlong kur long doh ïa u paid jong me. Naduh ba sdang ka jutang barim, la mih ki kam ba la seng la buh da ki niam ka rukom ba kynja Blei. Hadien ba me la thung ïa u Moses bad u Aron halor u paid jong me, ban synshar, ban pynkhuid pynkyntang ïa u ha ka jingim Blei. Me la jied ïa ki rangkynsai ha ka kyrdan bad ka burom ba ijot bad ba bud, ba kin don lem bad ki ban ïarap ïa ki ha ki kam baroh. Kumta ha ri kynjah me la ai lem ïa ka mynsiem treikam bad ka iktiar u Moses ha ka dohnud jong ki 70 ngut ki briew kiba shemphang. Kumta me la theh kyrhai ha ki khun u Aaron na ka bor bad ka iktiar ba pahuh jong u kpa jong ki, khnang ba kin dup don ki lyngdoh kiba kumba dawa ka aiñ, ban tyrwa ïa ka jingkñia ha ka ïing kyntang, ka jingkñia kaba long ka dak jong ka jingap jingong ïa ka jingbha baroh kaba wan hadien habud. Khadduh eh, ko Kpa Bakhuid, me la phah sha ka pyrthei ïa la u Khun u Jisu Khrist kum u nonglam khubor jong me bad u lyngdoh rangbah jong ka niam ka rukom jong ngi. Bad u Jisu Khrist lyngba u Mynsiem Bakhuid u la tyrwa ïa lade ha me kum u jingkñia uba tlem, bad u la pynlong ïa ki apostol jong u, ïa kaba u la pynkyntang ha ka jingshisha kum ki nongtrei lem ha kaba pyndep ïa ki deiti jingblei jong u. Nangta me la ai ha ki apostol ïa ki nongbud nongrap ban pynbna ha ka pyrthei baroh ka jingim lyngba ka jingkha arsien da ka umksiar umrupa, khnang ba kin ïoh jingbsa jingthiah na ka duwan jong me, khnang ba ki nongpop kin ïoh ïa ka jingpynïasuk bad kiba pang ba ñiun kin lah ban khie biang. To ai ba un ïasoh lang bad ngi, ko Trai Kynrad, ha ka duwai ka phirat, ha ka kyrpad ka kyrpon ïa ka jingisynei jong me na ka bynta ki paid kiba me la pynkhamti ha u ban peit ban khmih, bad ruh na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ha kane ka rukom ki jaitbynriew baroh ha satlak ka pyrthei, ynda la lum lang ha u Khrist, kin kylla long uwei u Kpa jong me, ba kumta kin dap pura bad janai ha ka hima jong me. Da u Trai jong ngi Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Sngewbha ïa shong. Ba dang rit. Hynrei mynta pat te pynthong biang sa shisien da ka jingthong jong u Lyngdoh Sohblei. Ha kajuh ka por yn sa pynsait ïa ki kti jong u da i mei. Kane ka jingpynsait kti ka thew ïa ka jingpynkhuid ban long ki kti kiba khuid ha kaban shah pynsleh da ka umphniang Chrisma. Ha kajuh ka por i mei i pynsleh ïa u sku ba dei ka dak ba pynkynmaw ba sa shisien kumba la pynsat pynkhlong da i mei i pa ha ka por ba dang rit. Mynta yn pynsat pynkhlong ïa u ba un sa long u khun lyngdoh, u khun binong, u khun bishon, uba phuh ha ka longrynïeng ha ka mynsiem kum u Lyngdoh Sohblei. Namar ka jingaiei jong U Blei ka la hiar halor jong u ban aiti ïa u sha ka balang na ka bynta ka kam shakri ba kyrpang ïa U Blei. Te mynta, ha kaban sam ïa ki jingaiei jong U Blei sha ki para briew lyngba ki sakramen. To U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ïa uba U Kpa u la pynsleh da U Mynsiem Bakhuid bad da ka bor, un ri un sumar ïa phi ba phin dup pynkhuid pynkyntang ïa u paid Khristan bad phin tyrwa ïa ka jingkñia ha U Blei. Ha kane ka por u Lyngdoh Sad un sa pynkhamti ha u Lyngdoh. To pdiang ïa ka jingtyrwa u paid bakhuid, ïa kaba phi tyrwa ha U Blei Trai Kynrad. Da pyrkhat bad sngewthuh bha ïa kaba phi leh. Pynïadei dor ïa lade bad ka niam ka rukom kaba phi pyndep. Pynïadei dur ïa la ka jingim, ka jingmaïa ka diengphna U Khrist. Ko mei, phi ki hynmen ki para, ki kur ki kha, ki lok ki jor bad ki paid jong U Blei kiba don lang hangne. To ngin ïa ïeng, ngin ïa kmen, ngin ïa kynhoi, ngin ïa bsa. Bad ki lyngdoh ka dei ka dak jong ka jingpdiang hun, ka jingpdiang sngewbha ïa u kum u hynmen u para jong ki ka sem jong ki lyngdoh. Bad ki kitbok kitrwiang ïa u. Ba ka jinglong lyngdoh, ba ka jingtrei jong u kum u lyngdoh kin long kiba seisoh shibun. Ïa duwai. Haba ngi la ïa bam ïa ki jingbam ba shngaiñ na bneng, ngi kyrpad ïa me ko Trai ba ngin thngan barabor ïa kata ka jingbam da kaba da shisha ngi ïoh jingim. Da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai u don ryngkat bad phi. Dem ka khlieh na ka bynta ka jingkyrkhu. To U Blei ba don bor baroh un pynjngai na phi ïa ki jingma baroh, bad un theh sbun ha phi ïa ki jingaiei jong ka jingkyrkhu jong u. To U Blei un pynlong ïa ki dohnud jong phi kiba shahshkor ïa ka sur jong u, bad ba un pyndap ïa ki da ka jingkmen bymjukut. Ai ba yn shem ïa phi kiba ïaid ha ka lynti ka hukum U Blei, kiba shemphang ïa ka bha ka miat bad kaba dei, bad ba yn pynlong ïa phi ki nongïoh bynta bad ki paid bneng. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi bad kan sah bad phi junom. To ïa leit suk ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Sngewbha shong, ngin sngap ïa ki kyntien na u Lyngdoh Thymmai. Nga kyrpad ïa phi sngewbha ban ïadon haduh ba kut ka jingkren jong u bad ka jingkyrkhu ba. Te nga khot ïa i Bishop jong ngi ban wan shane ka shakhmat, kum ka da ka jingsngewnguh, nga khot ki bahaïing ban ai jingai na ka bynta i Bishop jong ngi, kumjuh ruh ïa i Father Anselm, i Vicar General, bad i Parish Priest jong ngi, Father Alfred Almeida. Ka jingkhublei ka leit ruh ïa ki rectors, professor jong ka Rosario School Convent, kiba sneng bad kyntu ïa nga man ka por. Khublei shibun eh ïa ka jingkyrshan bad ai mynsiem jong phi. Ïa ki MLA, ki MDC, baroh ki nongmihkhmat jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Khublei shibun na ka bynta ka jingtrei shitom ban pynroi ïa ka bha ka miat ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Ïa baroh kiba la kyrshan ïa nga ha ki liang kiba pher bapher khlem da ñiew kyrteng, khublei shibun, khublei shi hajar nguh na ka bynta jong phi. Ka jingkhublei ba kham kyrpang eh ka leit sha i mei bad i pa ba la bam, ba la leit, ba la bam kwai ha dwar U Blei, kiba la pynheh pynsan, la ri la sumar ïa nga haduh dang rit, kiba la hikai ïa nga ban tip ïa U Blei. Mei baieit, U Blei un kyrkhu ïa phi ba phin shem jingsuk jingkmen ha ka jingim jong phi. Ïa phi baroh ki hynmen ki para jong nga, khublei shibun ïa ka jingïeit bad ka jingkyrshan jong phi, khublei shibun. Ïa ki lyngdoh ki riewniam baroh, ka jingkhublei ka leit ruh ïa ki katikis jong ka Diocese Nongstoiñ, ki rangbah balang, ha man la ki balang shnong jong ka Parish Nongkhlaw jong ngi, khublei shibun eh ïa ka jingkyrshan bad ka jingai mynsiem jong phi. Nga ai khublei ruh ïa ki choir kiba la rwai sngewtynnat bad pynshongshit pynshngaiñ ha kane ka sngi bakhraw jong nga, khublei shibun. Ka jingkhublei ka leit ruh sha ki meikha ki kur ki kha kiba ha ïing ha sem ki paralok jong nga. Bad ïa ki komiti bapher bapher, ki decoration committee, ordination committee, food committee, bad baroh ki komiti bapher bapher, khublei shibun. Ïa ki seng bapher bapher, seng longkmie, seng longkpa, seng samla jong ka parish jong ngi, khublei shibun na ka bynta ka jingtrei shitom jong phi. Khublei shi hajar nguh ïa phi baroh kiba la wan na jan bad na jngai. To rah ïa ka jingkyrkhu jong U Blei sha ki ïing ki sem ki shnong ki thaw jong phi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ai jingkyrkhu. Sngewbha ïa. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Te nga pynbna hangne mynta ba u Father Domesius Lyngdoh un sa leit trei ha Parish Mawthong. To ngin ïa duwai. A Blei, da kane ka sakramen ba phylla me la buh hapdeng jong ngi ïa ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ba ngin ïoh barabor ïa u soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad ba synshar junom la junom.